Haga jingle kai ICC Cricket World Cup arajar arpeulai hapring ka South Africa Persia ik Australia. Haba pai shagre ke jingle kai chong gide ki artali ki Kynhun ka South Africa kala job sok da shispa lai peu sauron. Haga jingle kai yakni irung World Cup arajar arpenriu nagadeuba South America hapring ka Colombia Persia ik Uruguay. Haba pai shagre ke jingle kai ka Colombia kala yo shwa bat ki jar ningkong Lyngba orang ilekai bakan sai ujungka James Rodriguez kata haga minit ka balai peusan bad haga minit ka basau Pynjop ka Uruguay ka layo pencap ya ka gol penya khai Lyngba Oliveira bad haga minit ka basan peuar ka Colombia ka layo yang mencap ya ka gol pentam badai hadu shwawan kot ka jing ilekai kata haga minit ka bakandai peu plus iway ka Uruguay ka layo pencap ya ka gol penya khai Lyngba ka penalti balakan jat tau Nunez Badai Lyngba ka gol hadu bukut ka jingle kai baro artali ki Kynhun kia khai tamar ar gol. Jingle kai apring ka Bolivia Persia ek Ecuador. Haga ni ka jingle kai ka Ecuador kala job salit da ar la kawai. Badia ka gol Pynjop jong ka Ecuador la yo ban chep hai shwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka bakandai peu plus iway. Haga jingle kai apring ka Chile Persia ek Peru. Haga ni jingle kai ke Chile kalala ban Khlem ya ke Peru da ar lanot Haga wei pat ke jingle kai hapadeng ke Brazil Persia ke Venezuela haba pai shek ni ke jingle kai haga kela step omdon gino gi bala ban ban khijar na baro ar tli ki Kynhun Henry day haga kela min kata haga minit ke ba Sanpeu ke Brazil ke layo ban tap ya ke gol ke baningkong Lyngba Gabriel Jesus Henry Hashwaban kot ka kendai peu minit kata haga minit ka pra peu san ka Venezuela ka layo ban tap ya ka gol penya khai Lyngba bilo badai Lyngba ka gol hadu bukot ka jingle kai baro artli ki Kynhun kia khai da marshi gol bad Lyngba ka jingle khai ka Brazil kadang ne ak kerdan ka ba ar hak mi ya khen point